La kum pynhap ïa ka bek pisa shynrang rong ïong ha ka por ba shong kali na Stan Bhoi sha Nongpoh hynne ka janmiet ha ka por kumba 5 baje eiei. Ha kane ka bek pisa rong ïong la thep ïa ki ID donkam kynthup de ïa ka ATM card bad katto katne ka pisa. Kane ka dei ka bek pisa jong u Bah Deiskhem Bha Wanniang na ka shnong Mawkyrwat, hynrei uba sah trei ha Umdihar ha Ri Bhoi District. Haba pyntip halor kane ka jingkum bakla ban pynhap ïa katei ka bek pisa haba shong sumo, u la ong ba u shong da ka kali sumo na Stan kaba kamai na Shillong sha Nongpoh bad u hiar ha shnong Umdihar da kaba kyrpad ba kiba ïoh sngewbha ban pynphai lem da kaba phone ha u nombar 6992800949 bad yn ai jingai sngewbha ïa kiba wan pynphai. Kine ki dei ki kor computer kiba itynnad bad dur bad dar. Ngi die hajan eh jong phi hangne ha dukan jong ngi ha Nongpoh Town Shopping Complex, ha Rishan Enterprise, ha ka kamra kaba 101. Refurbished laptop bad desktop. Phone ha u number 8132048854 lane 8837274267.